Met jong ngi u ktah ïa kata. Shisien ka don ka samla la shiteng miet la jan ka la tarik. Ka phone ïa nga, ka ong, "Pastor, duwai ïa nga." Nga ong, "Ngan duwai ïa kaei ïa phi?" Ong, "Duwai mynta nga don ha u tyllai pasi." Ngam tip i pastor biang ba la long pastor ba rangbah eh. Phi la ju ïakynduh ne em ïa kaba kum kita ki jait case kiba ki don ki briew kiba phah duwai ba la don u tyllai pasi ha ka ryndang. Nga ong, "Phi ong kumno?" Ong, "Duwai pastor, nga la don u tyllai pasi." Nga ong, "Phi phah duwai ba ngan duwai ba phin pasi noh." Ngan duwai ïa phi. Ïa kata ka jingangnud ba shuwa ba phin ïap bad ban phin leh pop, ba u pastor un duwai ïa phi ba phin ïap ban sdien ha u tyllai pasi. Bad ha kata ka por, katba nga dang ïakren, nga shu kyntait, nga ong, ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Tang kata. La nga ong halor ruh. La nga kren ruh. Wat ka khlieh bym don shñiuh nga shu la mih ïulung. Namar ba nga la tieng haduh katta katta, nga la mutdur ba ka la dui, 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 dui. Nga la mutdur. Namar ka ong duwai ba nga don ha u tyllai pasi, nga mut ban pynïap noh ïa lade. Halor shalor nga la kyiuh. Namar ba nga sngewthuh lada kane ka samla ka ïap shisha ha u tyllai pasi, nyngkong eh ban tip dei ka jingïadei bad u shangkliang. Namar haba trace ïa ka phone call last te tang bad u shangkliang. Hangta te la ïap i lok jong nga dei nong pleng ine dei pastor Shutia. Ïa nga ha ïing i pyni jingïeit haduh ba ïa thaw ka palat ban ïa ka 100 ruh. Hynrei shari shari pleng i dang leh kumne mo. Nga la dem khohsiew, nga la ïam. Nga ong, ko Trai, un ym pynrang seh. Namar me ong ba kita kiba don ha ka liang jong nga, ei ba lah ban ïaleh pyrshah. Katba nga nang duwai hangta nga la ïam ryngkat lem bad ka ïing kynnoh. Nga la sngewthuh ba ngan sa ïakynduh ïa ka jinglehrain, ngan ïakynduh ïa ka jingeh, ka jingim. Nga la pdiang lypa ïa kita lada ka jia. Katba nga nang ïam bad nang duwai, nga ïohsngew ba la riew ka phone. Ngan peit ïa ka kyrteng jong ka. Ynda ba nga leit kren bad ka, ka ong, "Pastor, map." Nga ong, "Balei phi pan map?" Ong, "Ha ka jingshisha pastor, nga la dei ban phasi noh ïa lade. Tangba ha ka por ba phi ong ha ka kyrteng jong u Jisu, ngam tip mano ba khynñiat ïa nga, nga hap sha madan." Ka buh ïa ka miet, ka buh ïa ka mula artylli. Namar ka pynkhih tang tok tang tok dui dui. Namar phi ki briew kiba plang lypa ki suk bha ki ban plang. Dei ne ym dei? Suk bha. Ong, namar haba phi ong ha ka kyrteng ka jong u Jisu, tang ba khynñiat ïa nga, nga hap sha madan, nga ïap leh. Te nga ngeit phi la phone bunsien, nga la phone. Bad nga la ïam ruh na ka bynta jong phi. Ong, map ïa nga pastor. Bad nga la duwai ha kata ka miet ba U Trai un ai jingïada kaba kyrpang. Bad shisha U Trai la ai jingïada, la ai ïa ka jingtngen, ïa ka jingsuk ïa ka, ka ïam, ka ïathuh ïa nga. Bad next day nga la leit ban ïakynduh, nga ai ka jingsuk, nga ai nguh ba kata ka samla mynta ka la don ïa la ka jong ka family. U Trai la kyrkhu ïa ka jong ki khun ki kti. Ïaroh ïa U Trai. U Soitan u ktah ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Ngi ïohsngew ïa ki shkor jong ngi ïa ka jingtrei borbah ka jong u bymman ha kine ki sngi. Sa kawei. Bad kata ka long ha kawei ka por nga la ïoh ïa ka phone call na iwei i lok kmie ba ong, "Pastor, nga kwah ba phin wan kloi kloi sha ïing jong nga." Nga ong, "Phi donkam Haduh katno kong kaba phi la kyrkieh? Ong em, lada lait te wan noh pastor, nga donkam kyrkieh. Nga la leit. Katkum ka jingangnud jong ngi, ynda ba nga la leit, la ïa shongkai bad ngi. Nga ïohi tang ïa ki ummat kiba la mih. Im pat ïoh ban ïathuh khana ei ei ruh em. Nga la ïohi ïa ki ummat kiba la tulor na ki khmat ka jong ngi. Nga sngewthuh ba i kong i don hapdeng ki problem, ki jingeh, ki jingïaleh ka jingim. Kumta, katba nga dang ap ïa kata kaba in sa ïoh ban ïathuh, i la phla ïa nga, i ong, phi tip, pastor, nga kwah ban khot noh ïa phi mynta. Nga donkam kyrkieh ba phin wan, ka long ba phin ai jingïasyllok ïa nga bad ba phin duwai ïa nga, namar ba nga don hapdeng ka jingkyiuh. Nga ong, balei phi long kumta? I ong, namar phi tip ne em, pastor, ha ka jingshisha, mynne dang step 5 nga la shim ïa ka rai ba nga mut ban leit noh ïap noh ha kawei na ki riat jong kane ka rud ba Shillong. Nga la jied ïa kawei ka riat ba ngan leit ban noh ïap, namar ngam kwah shuh ba ngan im. Nga ong, balei? Na ka daw ka jingpynjynjar jong u kurim, na ka daw jong ka jingleh beiñ jong u kurim. Kine i kong i don ki khun samla kiba kordor eh, kiba la ai ka jingshakri ha kaba ha ka jingïaseng samla ki la long kiba kordor eh, ki la ïa kit ïa ka kam ka jong U Blei. I la phla, i ong, phi ïohi kane ka dur, pastor, jong kine ki khun baroh lai ngut? Nga ong, nga la buh ïa kane ka dur, nga la doh ïa kane ka dur. Ki khun ki la ïoh thiah lyngngai. Kaba nga doh, nga ong, khun, bye bye. Ngan ym lah ban ïohi shuh ïa phi, ban ïakynduh shuh ïa phi. Ki khun kim tip. I dang ap ïa ka por kaba in mih, hashwa ba u syiar un sa ïoh ban kyndit. I ap ba in sa leit ïa kaban noh ïap ha kata ka riat kaba i la jied ba i leit ban noh ïap. Katba i dang shong ha ka kamra ba i dang ap ïa kata ka por, kaba phylla ka long ba sha phyllaw jong ka ïing ïohsngew ïa ka jingïaid kaba pah long kumba phong slipper ki tymmen, kin da ïaid ki tymmen da la bun kam ka riew kumno slipper. Phi ïa nang trai ban ïa pynbun dei. Thlup thlup thlap thlap ka riew dei. Da la bun kam ki tymmen ki long kumta. Da ïoh lei lei sa ka slipper ka bym dei ka size ka kham jrong ka slipper ban ïa ka kjat lei lei kata ka la kham tied kham jur. Ka la riew kata ka jingïaid sha phylla lyngngoh. I peit ka por, ka por kaba dang dum bha, mano kein. I la ïeng na ka jaka shong, i plie ka jingkhang, i leit peit, i jngoh kumne, namar ba dang dum bha ka bneng. Dang ïohthiah lut na dong sha dong, ki marjan ki marpa ïing sem, i peit ym ïohi ïano ïano. I rung biang sha ïing, i shong biang ha ka shuki. Katto katne por ka riew biang kata ka slipper, ka dang jur kata ka jingriew. I la lyngngoh, i mutdur ba u kpa jong ka ïing lehse u la buaid namar shisien ba une u kpa ynda dei ka tarik kaba dang sdang lei lei dang ïoh tulop ym ju wan ïing, u jah ïing shi taïew ar taïew. Ka tulop baroh u im ha ka dih ka bam, ha ka khalai, ha ka sngewbha, ynda la lut u wan pynjynjar ha ïing. Ka mutdur ba u dei u kpa. Ka la pyrshang ban leit biang ban jngoh, ka ïaid ka peit katto katne ki bynta, kam ïohi ïano ïano. Hangta ka la lap ka jingsngewtieng. Ynda ba ka la tieng, ka sngew ba kata ka khlieh ong ba ka la heh katne. Ban ïaid sha ïing, ban phai da dien, na shu hap shu rang da dien. Namar ka jingtieng kaba sngewngiew, ym ïohi ïano ïano, tang ba ka don ka jingriew. I la rung, i la shong biang, i la pyrkhat mano kein. La peit ïa ki marjan ruh, i la peit kita kiba ïadon hangta jan ruh, ym ïohi ba la meh lait ki ïing jong ki, ki kamra jong ki, mano kein. Kat Ba i dang ïa, i dang shong kumta, ka khmat ka peit beit khraw shatei sha khmat jong ka jingkhang. Katba i dang peit, ïohsngew biang ïa ka jingriew kaba la riew kham suki. Bad kumta i la peit bha, i la sngap bha, shu ïeit kynsan ïa u briew uba jrong ha ka riam kaba lieh, ka khmat kaba phuh samrkhie kaba phai sha i, ong ïa kine ki ktien, Kong, wat khuslai. U John i long kumba ïoh, kumba ong ktien Khasi, shoh khaw tyndep, shoh tyndep ïa kata ka jingïohi ïa ka dur jong uta u briew ba bhabriew, ka sur kaba jem, ka khmat kaba phuh samrkhie, kaba peit sha i, kaba pynsngew sha i, ba ong wat khuslai. Katto katne ka por, ynda ba la jah kata, i la peit kumne. Ym tip katno por kata ka la ïaid, kata ka por ba i pyrkhat ïa kata. Nga ngeit ka la dei ka jingpynïaid kaba phylla ka jong U Blei ïa ka jingim jong i. Ynda ba i la kyndit bynriew na kata kaba i la long kumba ïoh thiah hangta, kum ha ka ri jong ka jingbymsniew. I la kyndit nangta, ka bneng ruh ka la shai, para marjan ruh ki la ïakhie. La lap sa ka tieng, leh noh ïap sha kumno leh. La kut. Bad ka dei kata ka por ba i ong ba nga kynmaw ïa phi pastor. Bad ka dei kata kaba nga la ïoh ban ai ka jingsyllok. Bad nga ong kong namar U Jisu u ïeit ïa phi. Na kata ka daw um kwah ba phi phin shu ïap lehnoh, namar ki briew kiba shim hi ïa la ka jong ka jingim kin ym ïoh ïa ka bneng. Ki briew kiba pynïap noh ïa lade kin ym ïohi ïa U Trai bad kin ym ïohi ïa ka bneng, kin ym ïoh ïa ka bneng lada ngi shakri Blei katno katno ruh ha ka jingim ka jong ngi. Nga ong, ainguh ïa phi kong, kata u briew uba lieh bad uta uba kren, nga kwah ban ïathuh ïa phi, u dei U Jisu. Bad kata ka dei kaba nga kwah ban ïakren bad phi ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, tang ïa kawei ka dkhot na kane ka lynnong jong kane ka gospel jong u Mathaios. Bad kata ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28 kaba ong kumne. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi.